Mangikipat ba? Nginom siya. Bat lara jaba yap ubat ng natodong. Nakaling ka nga. Ngan siung kum ni. Ngide banya mi pat ba. Banyak protes. Ban penkitma kumha Manipur. Ngin ya kane ka jala meklaya. Lara yap ubat ng natodong. Ubat ng natodong ukuran ni ka jingsya. Lara day baka sorkar meklaya. Kadai ka sorkar jung pat ba. Kala day ban mi syakmat, ban pahara, ban khenra, yaka jala meklaya baru kawe. Lada ka sorkar, kam simki halor, ka jing berngam jong ka SNLC. Nga nut ban ong baka sorkar, kadai ka ba back up, lane ka ba kersan, yaka SNLC. Nga kwa ban ong kumne, ba ka jing berngam jong ka SNLC, yaka WPP. Kalong kemba berngam yaki pajba namar baki pajba kiba bun ki kersan yaka WPP. Hello bro kiba ju kersan bha yaki video kejongan ke por sekpor. Nengkonge ngako banai kublai Christmas bat senem tmai basu bakmen yapi baro ki parlok kiba ju kersan bha yaka neka YouTube channel ka jonga. To blai un dolem terkat pi. To blai un IP yaka met ka phat ka bakot ka bakie. Khnang ba phinla ban tre ban kta. Khnang ba phinla ban penyai ki kam ki jam kiba piju tre malakasni. To blay un dalam derkat berpi hakil yang baru. Hakan ika video ngakak ban react ya kato ka jingter jong ubadeng notrong. Ya ka seng SNLC. Namar ka jing berngam jong ka SNLC ya kinongelam jong ka WPP. Ka jing berngam jong ka SNLC ya kinongelam jong ka WPP. Kala viral lane kala sapyang bha hakiran san social media. Dena kane kadao. Ba ubadeng notrong na ka jing bitar. Ula ter. Ya ka jing berngam jong ka SNLC ya kinongelam jong ka WPP. Haswa bangan ya cakmat ka jingkram ka jonga nga chukwa ban bu ka jingkeli ya ka SNLC. Balai menswa ha ka puar badang sensar ka NPP bat ka UDP ha ke SADC. Ka SNLC ka skabjar. Nrai menta tang shula sensar ka WPP ha ke SADC. Ka SNLC ka sedang berngam ya kinongelam. Lalang ya keren, ya ka jing arsap, ya ka jing bom penyat hok, ya ki kam ki jam jong ka KSADC. Menswa haka isi ka barim, jong ka NPP bat ka UDP. Ngiyok sengau sibun ki jing keno jong ki padba. Henrei, ka SNLC haka to ka puar ka sabjar. Mentapat, ka SNLC ka sedang berngam, ya ki nongelam jong ka WPP. Keba penyai ceka isi ha ke SADC. Imar kane kadai ka jingken syot jong ka no rekano ka political party ya ka SNLC. Bahkan berngam ya kino yalam jong ka WPP. Kane imar kadai ka jingting ya ka WPP. Ha ka election arjar arpopra. Te perlok mentangan ya no ya ka jingkren. Halor ka jingter jong badan notrong ya ka seng SNLC. Nakaliang ka jonga nga kersan bat nga snode ya ka jingkren jong badan notodong. Namar ukren ya ki jingsha. Kito kiba kren ben kito kiba persya ya ka jingkren jong badan notodong. Kidei kiba kersan. Kidei kiba yaro ya ka seng SNLC. Nga sukwa benong kumne. Watlau badan notodong. Utimsi nrei ukren ya ka jingsha. Naya theo ya ka jing timsi jong badan notrong. Namar ha meklaya umdai tang badan notrong bat timsi. Nrei bunba ki bat timsi hajala meklaya. Bat ka sorkar India ru kamla ban lei lada timsi. Namar ba ya ka tin khasi ompat la itu ha ka constitution jang kari India. Kumta naya kren ya ka jing timsi. Nrei ngin ya kren bet ya ki kam ki jam. Hato badan notrong ula pensong sir se ya ka jala meklaya. Hato badan notrong ulawan ra se ya ka jing song sir nasional tau. Hato badan notrong ulawan ra se ya ka jing kelumar ya ka jela meklaya. Mano bawan ra ya ka jing song sir hapo jela meklaya. Hato umdei kito ki bakwan mentoy. Hato umdei kito ki bak kwat spa ya lade. Ki le ki kam bentrim lai hoja ki penya breu. Ki syok breu ki berngam breu. Na ya keren ya ka jing timsi. Omdei tang badan notrong ubat timsi hajala meklaya. Nrei bunba ki bat timsi. Wat mangaru teng-teng
ngana tu epi haga jing mitang akum timsi. Nrei tongina kiran beje kikam. Ngangan suong kumne parlok. Hatu kam hok kubreu ba timsi lane kam hok ubreu ba wanra yaki kam pentrim haga imlang selang. Saya bicara ma pi parlok. Namar ubreu ba wanra yaka jing pentrim haga imlang selang. Ubreu uba bernyam uba bersit uba penyabreu. Hatu udai ubreu ba hok se. Lada usutimsi haka por ba bita. Hatu piken ba udai ubreu ba pop. Hoi man la ubreu kapop ka donbe. Nrei kapop ka barit kapop ka bakrau. Te parlok ina ya keren ya kajing timsi mo. Omdei tamu badang todong bak timsi haka jalam meklea. Kane kajing keren kajunga omdei banga yasha ya u badang todong. Nrei ngas ngodei ya kijing keren kajungu. Nomor ukren ya kajing sha. Watla utim siru. Te ngan suong kumne. Raja ie ya u badang todong. Nomor badang todong ukren ya kajing sha. Raja ie u badang todong ngan suong kumne. Kaseng HNLC kahaban sim ya kajing kikli. Nomor badang todong ukren ya kajing sha. Haba uther ya kaseng HNLC iru. Uklem ter klem kinong rim. Nrei uther lingba kinong rim kimas kem. Kumta ngasu kwa banong kumne. Lada jai EU badan notodong. Lada syak peniap badan notodong. Kaseng HNLC. Kahaban sim ya kajingkit kli. Lem kumta. Mangiki ba. Nginom syak. Bat lada jaba yap badan notodong. Nagaling ngajunga. Ngansuong kumne. Ngide banya mi ba. Banya protes. Ban penkitma kumha Manipur. Ngin ya kaneka jalan meklaya. Lara yap ubadang notrong. Ubadang notrong ukuran ya jingsha. Kumta ngi kipat ba ngi deban support ju. Ubadang notrong. Wala utumsi. Nrei de ba utumsi tamu hapo jalan meklaya. Nrei bun ba kipat timsi. Wat mangaru ke ngaong mene ba ngakum timsi haga jingdong. Kumta lada jaba yap ubadang notrong. Mangi kipat ba yang ka jalan meklaya. Ki supportar yung badang notodong. Bat kumjuru. Kiba kersan. Kiba ijbat hon yung badang notodong. Gide ban yami. Ban ya protes. Ban penkitma. Ban penum yang ka jalan meklaya. Namar ka sorkar meklaya. Ka klem ay ka jinyata. Ya ki pardo parasnam. Wat hapdang ka ne ka jing berngam yung ka HNLC. Lada day. Baka sorkar meklaya. Kadai ka sorkar yung patba. Kala day. Ban mi syakmat, ban pahara, ban khenra, yaka jala meklaya baru kawe. Kamtam haki jaka kaput, lade ban eksamin, lade ban cek ha ya kalit kawan yang kibreu. Ndrei mentang i baka jala meklaya, kajing singan se, ka yada se, ya ki pardo parsam lajong. Piu inam haki jaka kaput, ki pardo parsam jongi, bunsin kisah penyap haki we kijat benreu. Te hapdang kane ka jing syak berngam haka HNLC. Ka sorkar meklaya ka sabja. Bale ka sorkar meklaya ka thung ya ki pulis. Klem ka jing khenra ya ki rusno. Bale ka klem ai ka jinyata yang iki pait nong song jang kane ka jala meklaya. Nganganut banong lada ka sorkar meklaya ka sabja. Ka klem khenra halor ka jing berngam jong ka HNLC. Ngan suong bait kumne ba ka sorkar meklaya. Kadai ka sorkar ka bakwa ban kejit ka sorkar ka bakwa ban penjot ya ka jat benreu kamdai ka sorkar ka bakpe ka hakamiat jong upat ba ndai kadai ka sorkar ka bakwa ban penjot di upat ba lada ka sorkar kam simki halor ka jing berngam jong ka HNLC nga nut ban ong ba ka sorkar kadai ka ba back up lane ka bakersan ya ka HNLC. Nagaling ka nga bitar. Namar ba kajing syak pendik jong hipardo parasnam. Kajing syak berngam haki nikisngi. Ha kaseng HNLC. Ndai ka sorkar ka skabja. Hakain sya kala deban khendra kan. Lada umla su ki bor sorkar jong ka meklaya. Lada ki pulis ki mla su ka sorkar meklaya kala deban pan bor ya ka sorkar India kan.
Kalau dari ban pan ki buat pahara nak sorkar India. Kenang ban wanra nak sipai, ban pahara, ban khendra, ya ki seng ki ba pentrim, ya ka jaj benreu ko jungi. Nga skwa banong kumne. Ba ka jing berngam jo ka HNC. Ya ka VPP. Kalong kemba berngam ya ki pajba namar, ba ki pajba ki babun ki kersan ya ka VPP. Ka sorkar Meghalaya ka dei ban pha de ki buat pahara, ban pendujat ya kine ki seng berngam, kine ki seng pentrim. Lem kumta, lala ja ya uno pardo persam jengi. Ngi ki pajba, ngen pen ya ka jala Meghalaya, ngen pen ki tama. Nga kren ya ka jingsa, nganut pen kren ya ka jingsa. Namar ba kat kum ka riti sensar no ka India. Kalau ai yang ya ka hok bangin kren, bangin pen pau, ya ki jing sokhi ki jungi. Nga kren halor ka jingmi jong kine ki kam pentrim. Halor ka jingmi jong ka jing song sir. Hakane ka jala ka jungi. Katkum ka artikel 19 clause 1 clause A. Kadon ka right to freedom of speech and expression. Kumta nakaling ka junga ngadon ka hok bangan kran lak doit kum unong song sinong jong ka India. Te parlok saya ngapa phi saya puson ma phi phias ka kumno halor ka ne ka jingkran ka junga. Nakaling ka junga te ngasu kwa banong kumne lana jai yau badang notong lane yau no udkhot jong ka jaj benreu jungi. Lakalong ki noyalam politik lakalong ki rupai baru ngen yami sakmat ngen pen khitma bat ngen pen ya ka jala Meghalaya ngen le kum ha ka jala Manipur te tanggane ka jingkran ka junga khublai sibun ngen saya siam biang hakibe bat ki video.